Ngi pidang sobhaya pi baro sakani ke street talk program kejongi kabawan cepi nak Durdashan Kendra Shillong. Ngi sungtanat bahakani ke janmit ngi dan bat ngi yakani ke pang kabangi nyatai hapedeng jongi kabaong ki jinglong bakong san jong ki nongya lam hakaspatsnem ba arpawai. Ngi sungtanat shibun ru bang ya dan hapedeng jongi hakani ke mit yatai ya iba toki bla ibade presiden jong ka aiker. Ngidan ya iba Aristotle Lingdo ibadai General Secretary Senjuk Kirang Bakur Kebri Hinyau Trap, Bat Kumjuru ikong Patricia Mukim ibadang editor jong Kesulong Times. Te paralak haswa bangin let sakani kebenta jong kejingyatai nginyapet shwa shipur yakani ke video clip. Kajing mut nong yalam ketemu ya kata kajing long ki kato kat nengut ki bru ki bala ban yalam ya ki bai nang ba ki kam ki jongki badro ki bala ban pen ko ngo ya ki bai kajing don ki nong yalam ki batebet lalam sha kajing roy bat jing ya chakmat jong kari bat kajaj ban riu klem ki nong yalam ki batebet amla ban kmi lemti ba kano ka seng ne ka kon hun kala ban yeng ban ya chakmat ha ki kam jongka kajing don kam bakong san ya u ne kanong yalam kalong bandon kajing slur ban lam ya ki bai u ne kanong yalam ki dairo ban long ke bala ban ai man sem ya ki bai man ya shakman ha kano ka kam ba ki persang sho ka bakam kong san e kadai kajing long khoi bat bala ban ai jikhan ya kano habadon babo jingkali ya ki kam ba ka kon hun kala le kajing long nong yalam ka baklain kalong ka badon kam haman ki benta jong kajing im ubreu bat ro kalong kalat sha ka ban plejing khang sha ka roi kapar bat sha kajing job kajing tlot ha kajing yalam ka yalam sha kajing tron bat jing jot bat kumta ki nong yalam baklain bat babet ki penong ya ka perthai ban talun stat sha ki jing bha ha ki babon ki liang Timantang ini beteng bak kene ke program Straight Talk kejongi kumbang alapan itu ya pi ini day ba Aristotle Lingdo nang tang ngidan kong Patricia Mukim bat ngidan ru ya iba Toki Bla. Ki paralok baro ngisung tu bahkan ne ke spas nam ke bar pawai menta kedai ke spas nam ke bawan ra ya shibun ki jingkla ke wai hadin ke wai pan. Bat hakajuk kapur ki dan ru shibun ki jing pentun ha ke jinglong jing im jong ki priu ha ki babun ki liang. Kepertai hoon kalanang kinjo seki benta kiba krau kiba per dah kiba 4 judan menurut let's say hakini ke spas nem kiba lalat no hendai mentang yo I yakene ke cingkiu saprang kebalawan ra ya ke cingkela hakarukom trai kerukom keta jong kibriu kebalawan ra ya ke cing sembut thmai jong kibriu hakaliang ke teknologi kamtam nang ta ke cing penan kam ya ki kor keyboard digital bat kumjuk ru kajing trekam ke bakrau bha jong ke social media hakan ni ke spasnem ke bamenta hapdang kini kajing kela ki babun kat kini ki balakta sikat dai ya ka ya kun ben riu hi barok ke bai sitelup ke pertai ngi labat ong ni yo hang ni ba kom kun ben riu ni dan kam ya kita ki briu ki ban hikai ki ban yalam yang hi iwai pe iwai hakalanti ke badai la kalong hakaliang karukom im la kalong hakaliang kesensar kadar la kalong hakabedai bat ke im lang salang la kalong hakapule puthi la ne hakayok kakon bat kiwei de kipang jong kejing im kejongi te hala kabedai bat kini barak khoi ngisu thu ba kanu ka seng la ni ka kenhun kan amla ban yang lemdadon unong yalam lani ki nong yalam ki babyang ki ban la ban kersan ya kata ka hun lani ya ka seng lani ya kanu ka jingtmu ka babha ka bakitmu ban le to kum hakan ni ka jok jong ka jingkala ngiyo bang idan kam shibun ya ki priu ki badon ya ka sap pat ka jingtebet ki ban long kum ki nong yalam mentang aku aban bu ya ka jingkali ka ban kong ya pi ba toki ban long hi unong yalam uwe ubriu lani manu de bandon ya ke jinglong kaba la ale sebanong kaba kot sisa kat kata ka dur jong ke jinglong jong unong yalam pila banyak tu yang le se kindak konsot
ki ai kita ki jak jinglong ki ba unang yalam udai bandan. Pi kong haka jok kebangi ementa. Haji sya kibun jat kita ginong yalam kumutla kedau, ginong yalam haka niam, ginong yalam haka emlang salang. Handrai ihami kren kamtam yaka specific issue jong nong yalam ubangi don kam haka emlang salang. Ipai bet sya kinong yalam kibadai ki politician. Namar kidai maki kiba rong haka lempong banyak tanya, banyak sna ikian kiba nginyala bani emlang haka emlang salang jungi as a society. Tika dai haka ni ka cap ba ngisngo dan kamban ai kita kecing sotu supaya ba ya ki kumnu kita kecing long kita ginong yalam bagi dan kam ni ka persai momenta. Susi benong ba kamtam hangi kecing long jungi. Kami kren pang nong yalam, ni kren ya ubre ubah. But ni translate ya kata ke jinglong ubre ubah. Sia ubre bala ban be kayap ke em. Ubah hakanu ko por pi dan kami udan be. Henry kamtam hagi por bi jet kita ginong yalam ki badlong kinong yalam jong haka lempung jong politics. Kami memang kita ke jing sengau ba ya ubre bala ban ai pisah. Ubala man sampisa utaw de breu baba kak anang nu kami kita kajing song ngimdas sutan henrengi iba kata kajing sngau jong upat ba wabon habang wanra ia ki breu ki ba sam de kapisa penban ngi iba kinap syong ka lempung jong ka assembly state assembly kamtam ki kumki amale jungi ngilap ba ki perkat pun sen ya kejing mentua baka faida ya lede banyak keban ai kejing syakri ya pada tika di kani ke bak pentran ke penyap ya ka jelak jungi pat ngakwa bentu ah ni kapor ya ketaka jing i jungi bala jan sanpu snem ngra yo estedot ki kita ki an ki kanun dan ni kita ki jingle ki kam ki bakiwan ra kini ki government ki ba pair Sya ke imlang kesalang, ke development. Ngira benda ni dah mengi nujur dia dapat kue pergi state. But habang ipek ke report bawan naga hakim naga pos kapon naga national report singio. Menginang ran syadin, inang sadin. Tika peniba imat. Kata quality of leadership kebangi kumpat ba ngi jet ki bre ke long kinong yalam jungi ngira feel lupa. Ti let's say kalau kani ke lempung ke bangila banyak kran ban i kita ki jing bakala jungi but let's say ngila ban ra iki points ki ba hakanu kurkom nyo pada ki nong yalam ki jungi ki ba la ban yalam yangi hari ni ke spas nan ke ba thma te kulesibuan ni kata kajing juba apiru kala sai namangi sungtu kino yalam hak sensar ka kadar ke jongi ke bamenta kilong ke bakumnu but hakanu kurukam mangi ki pat baru nginjet yaki dengan pasai ikong Patricia mukim pada yang ada kwa ba pinya thu yang iru ke bakum ke ai kata kajing long ke ba unang yalam udai bandon hakal yang ka sensar ka kadar pi kajing hangi hi kalong ba ngi jet ya kini ki social leaders te man la kapor ngin man kapor ki de kini ki nong yalam jong ki pressure groups ki bangi khon la da de ka seng jong ki samla pule ne ki we pat ki seng ki bala nang mi kini ki khot ela de nang kong kum ki social leaders ne nang ta ki kan thi pa de ka lumpung jong ka politics ka jing don kam ya ki social leaders ka long ka ba kabalong very important kan hakane ka juk ka jongi namar ki don la ka jong ka benta bakin le bakin pensngau thu iki breu haka jing shisha kini ki social leaders ki deman pensngau thu yangi upat ba ka ka jing ko haka sensyar ka khadar namala da kini kim pen i te bon ki breu jongi kim long ki ba syampang te ban judge ki issues kan kim long informed kumbangi ong haka sensyar khadar hakane ka sensyar pat ba lile ada ngiyo ki pajba ki bolong uninformed ki bamla ban sungu thu ki issues halor ka ba long man ono ba legislate ba thaw ki an ki kanun te ka poi jing kan pe menta kum syapo syathe syari India jongi mo
hapo Punjab bat kum tu ter Haryana ki ni ki nongrep ki khi Ho. kia khi mentah de ki pho banai hangi pada jing jar ki nongrep nrai mdon bayalam te bani khi nang ta ha assembly ru wan man hakane barang syudap ru mdon hi bashim ya kata ka phang ka badai na ka benta ki nongrep wat la ki nongrep bapli ki hap ha kata jing stom bagi hap siu 10% na ka jing yo jong ki sya kita ki nong thiet sya kita ki ba thiet lang te bon ba ki ba so jinjar namar unong ya lam uba rung hang to ha assembly hi udai banlong uba kham kerpang uba ngiong udai banlong utau thought leader ken ten rai la da kim don kita ki thought leaders ru ki dai ban shim na ki university ki dai ban shim na ki school ba ban bu ya ki hang to bakin pen perkhat lem na ka banta sarkar ke ai galenti ba dai ban shim ngai ka taru kim le te ngas ngau ba kalong ka ba ba hangi bangi penya bakla ya UMLA bat unong ya lam hato baro UMLA ulong nong ya lam lada ulong nong ya lam ngasem penban ba UMLA barabor upet shwa syakano ka liang ki pat ba ki khamyano nang tau saya lam syata ha ka jaka bun ong ni dai banyak dengan lenti ka babiang kita nak sebut kita kajing pensa jong piru kong pila ai jing mut pila ya lam ru yang i sakalenti ba kini ki ba kwa banlong kinu ya lam la ni kita kinong mi khmat sakayeng robar thauan sak sensar khadar jong kajala kidai penban kitu ki balong dong ya lam ki basdang ban snaran san ya la de da ka balong no ya lam hakini ki kenhun jong ki samla puli ba ki seng balang ki ong seng balang dengan kwa ban kali ba Aristotle ya kata hi ka juk kaman tang ba kalong hakawai pat kurukom ba hatu kini ki samla ki badon hakitu ki kenhun ba pher hatu lada ki kwa ban nong kinu ya lam ki da smu thu sai mo kat kum ka jing yu jong pi ya kata ka jing perkhat ya kata ka jing kya jong ka kam kat ban long ya lam to ko le shubon kong sim ya katu ki jing mat phang jong pi bat ikini ki rang ba ki bala mat pham shawang jubab ya kata ka jing kili jong pi kwa ban phai din khindiat kum bai ba to pi nat penmi ke tin quality leaders ti habngi kren hi ulong yalam ni haban phai khindiat we ulong yalam hanga hi ngasim ba ulong yalam udi ta ulong pen urlong ya kai pen urlong le si ka no ka vision nani ke jing thu pau kata roi ka par jong ka riwa ka jak ni tinga hi ban jupa pe ta jing kili ngapet iki nong yalam na ki lai tli ki phang Kemudian kau ngan pej eu nak technical aspect le si la ban ong. Ha ka tien kasi ngala ban bu ubriu bodon ka jing nang ka jing tip ka jing la. Bat ubriu ru ubala ban wanra ban solve iki problem le si. Ka jing nang ka jing ka technical ka mut ubriu bodon ka wan na ka jing long ka jing puli ubuladon. Nang baki snem ibulamat baki jing puli bo fer baki experience kata ka way kebaar pada dengan PGU nak ke social aspect. Feel dadon makna ubri bastad besyempang betipro. Nari pada umdan kaca kajingnya dai wat ki imlang salang bagi para beliau kata ka pendekok no. Dinrai pada sakawai dengan pej kata ka moral aspect. Le sinila banyo ubri bastad benang. Ula bandon kajingnya dai ru kebajan bagi pajba. Nari lada umdan ni ke moral karakter ke babah. Ula ban yalam bakla ban ni gitu ki pajba ki jok. Tikani ke moral ke jinglong babah kawan mi nai. Kawan mi nak kata dok nut ke bah bukhut. Bahak righteous heart bah. Tiklam kat kani ke righteous heart kami nai kami nak kata ke jinglin bomdon ke Vietnam, bomdon ke jing thok ke jing syukur. Ti kita baru khat kimi dak ke jing dei ubriu ba million hi ke ban le ke bahak. Nadu udang red ya si men kren ke bahak ban le ke bahak ter ke yalam ru syaka ke bom jukut maka don ke kentin bisa ong pi bet ikam pi khet ya ke jing meliet pi meliet pi thok si sien meliet mat thok dala thok la khat no tu di bri bo thok ke jing long bo khat do ke kut ha ke jing im ke bo thok ti la da ki pat ba ngasim ke ni ka jing kren ha ni ka por ka long ru ban ong ki pat ba pej no ngelam pej na kini ki phap tela ki seng balang ni ki nong ki samla ki kwa ban long ngelam thau sai la di pidon e mi kini ki jinglong ki babah ki bangila ban ya pej pen pawe kita kan saya lam hi ka bom jukut
Tinggal kuat ban kren jorong na bagi dang don syuk ki bat sangai kren publish bud. Ha, te sultan nak sibun hilapan sai hangi ya kata ke dor ke jinglong rang ba ke besisa la dalong uno ya lam de bandon kum kita kijat jinglong ki ba mapi hilapan I bat pilakado. Tingnya pai sa we pat ke benta bat kata kalong ba kum kino ya lam hakini kesni ki ba menta ki ba don sibun ki jingkala bat ki jing ki bangima hakani ke pertai hakani ke spa snem ke menta. Ki kita ki jing si ki ba kino ya lam menta kisam ki ya kendu barabur bat kisam jing hiru kumno ban weng ban lau ban lot kita ki jing ham tam le hak sensar ka khada to iba to ki nung to pin subha ban juba Shop kan posita ngan sim shwe ka jing ong jungi kong pat mo mene. ho Yong ba haka em lang ka sa lang jungi kham tam kum ka jai riu. Ki bun kita ki social leaders bi ong mene. ho Ban ngi kita ki sakir bre sukum kita ki political leaders. Handrai ka basis ba ka nongrem ba bun ni ki social leaders dan ni seng bahalang ki wan kalong dak jing perta ban pen im mi ka jai riu. Mi wan khmat im pen im ka jai riu. Ti kami kita ke jing keli ni don kam ji sya kita ka ban pen im ni kai kita ke jing ma. Nga ba ngi ke jing ma kalong ba Yiklat bahak imlang salang ngidon kam banyak cakmat bakta jinya cakmat ban develop kedai ki economy bun negi leaders jongi akibadan nepok ka political field ru setel ki economy jo ke state ban kam ban penroy ka yok ko kot gibri ujui ban poiseta ngidon kam ya ka state assembly but juga government mendiscuss ya kita ki nongrem jong ka ekonomi ki bagi kot ka infrastructure ho ba abang apa juga jinglong juga state jong ngai iba ka infrastructure ka bang kame bagi kren kalong semong garap ka diang infrastructure development jong garap ka diang nomor berapa persen di gibreu jongi ya imu ni ka state ki im nong kudang kisania akarap ka diang ka kalong ko ka kya ka balai kalong ko pulih ka putih ngide man ai quality education. ho Bat ka basaw ngi ka jingan kam ka kongsan kam ka dayban ni deban don ki sulok ki bang nila banya na ka we ka jaka si ka we ka jaka. Ban ra ki gitar bangila banya. Si sin da ki nong yalam ki don kum ka ta vision ko bongi ba Aristotle. Bahkan develop ka state da ka pengkalan yang di infrastructure. Ka state kan nya isi kemat. Ki we ki wan hi da de. Kita ki hydroelectric project seperti wanhi, kita ki tourism kin wanhi, kayau kahat kan wanhi, pisani akan start juga beliau. ho Naik tu ngila ni berbiang. Nungkok nggak ya infrastructure. Kenong rem haba ka state kan song bahkan kentiu ya lagi beliau. Kata kadi jing duna ka crowd tam. Namar bangi cu ya perta baka state kan kam ya unong penim. Ini siang dan kam ya unong yalang. Ubrio banyalang Belaban plan, belaban wanra, ya kata investments. Ini kami kita. Lagi duna pala kita beri. ho ngiduna bha hakito bun hikiliang namar ka jing bambyang le se jong kinu yalam ka jing bam yo I chengai jong ki le se ka wan ra I kini ki jing ki babun ngakwa ban kali menta ya iba Aristotle menta kini ki jing ki bami shubu ki bami kini ki kam sniu ki babun hakane ka jala ka jongi mo ngila bat ong le se kum kini ki jing mi jong ki bri ki ba ya le persa ya ka sarkar ma kajing mi jong ki breu la se ki ba mat ki jing haka jing im ki jong ki bat kum ta ki sim no ela ka jong ki jing im kum mangi ki jing ja ki babun hakini ki sngi kum kita ki hak ya kum kini ngidan kam kinu yalam ki balong kum no Pi kadau tenrai hi kemal kren ni ba toki yak infrastructure. Kalau long kajing dan kam ke ba kerki bangi kum ka state ba kinong yalam ki ba legit kinong mi khmat kin hap perkhat kumno ban penmi ke resources ning kong nalajong ka state. Ora katang isu krong bet nasabar. Ti la shu ki bakwa long nong yalam ki kwa tang ban yo ki kini ya ka scheme. Dayo ya ka scheme in siap
share hang tu ngin sa share rap ye gitu ngin ya rap ye gitu Hoi. henry ka badon kam kalong bangin kumno bangin kentiu ya ka yo ka kot jong ka state ka resources katakan mi na kan mi da ka ba kadon ka industrial development po ka jela haki bentabor khoj haka IT haka manufacturing haki ni kitai mentang in dadon kam ban sinai iru ni hap shim ka teknologi ngi thet sitam ngimla da ka basuk kumolong sikiwi state Hoi. ti kalong ka ba adu kata bat mendon menu kinong elam ki bala ban sim ka bui kini bahkan benefit kan wan syaka jela jongi ban dangi ladon ya ka jong ka resources ka babon let's say ngilala ban penmi 100% ka revenue na ka state ngat harai ya gitu ki ba don kam ka jengerap ru ngilala ban ai ka employment ngilala ban ai ka bam temen lini ka bam on employment allowance ru kum ta ter ti itai we mat ko am pasat Te dang apai pat si kong Patricia Mukim menta ngakwa ban ong pat de kini kuwei kum kinu yalam ki dan ru ka hok ban pen ya ki bawan ra ya ke jingkela lengba ke jing le khot ke jing le suba ke jongki kani ke de kuwei ka mat ke bang I hak par thai ru ki akran pha kata ke baki ong ka climate change hangi ru le se ladam dan kinu yalam ki babyang ki ban hikai ki breu shapang kani kan long ka ba hatu ka ke jing so jong pi halor kani ko kani ka long ka ba ani ka ba kya ba te ka mat ka phang ka bangi dei bania kren kham bun sen bat ngi dei bania kren kham tam bat ki breu ki basa le se shagi nong kendong namar hapo sor ki breu ki la tip lupa tang bakim tre ban bot te pe shwa tang ka jing penjak khlia ya ki wa mangi be pen khot jan man la kas ni sa jan yu I kumno ba ki breu ki ba shong basa hasor kim khen kor shu te ka wa ka dei ka ba ajing ngai ya ka turu ngim khen kor shu menta bede ngila ong banwan ra sai tau oil palm plantation ujing thung uban pen sneu ya ka mariang hadu kata-kata kala ka bangi ringmen sim ya u khndo bangi dei ban rep ban riang bat khamtam ka ani ubatan ba tikum utaru ki persyang banwan la tang namar balai namar bayo pisa na po ka sorkar India tik habo pilong nong yalam hato pimla ban le kran nang tu Delhi ban ong ngimla ban shim ya kani kadai kata ngimla ban shim ya kani ka scheme ayangi da ka wai ka baya dei ban ngi kan kadai kata ayangi da ka bala ban pendon kam haki riulom jongi haki rilom jongi ndai tang shu ong nang tena Delhi la pediang ke jinglong nong yalam ayu kan kum kata nang tang akwa phi ban kedo sha kini ki jing thau jing wo ki baki le na ka niti ayog na ka NSSO National Social Service Organization tu man usnem ki thau ya ka nutrition ka rukom bam rukom di jong kini khlung khna jongi ka biang ne bat ngi syam ba man la ka por ka tu report ka ong ba ki babon ki khlung jongi ki long wasted lene ki long stunted sisien bala poi how to ha ka tu ka ndai kane ka cognitive domain jongi ka kane ka benta jong ka jabeng ka badai ka perkhat perdan kala atlot no nang ta kitu ki khna la shu ka lalong no kita ki kreatin kan te kum ya ka taru ngimju osngau te banya kren po assembly bat nga kren hang ne kham tam spang kinong ya lam haka sensyar kada namar dai ki ne ki banya lam lenti ya ki wei pada ki phang nang ta ka basungsi ka long ba bon hi kini kinong yalam kila pen kala business ya ka politics kadai kata te ka te nginyele kumnu kan bat kibri jongi pederu ngatrai la poi ka por bangi de ban mi ban ya kelang saudong iba Aristotle iba tuki bangi nyele kum bangi le men syah ka PRAC mo ni penlong meeting keleng bat ong ban yarap iki pat ba bagin perkhat ban bakin define taw nong yalam ni ke ka tang nong yalam pikwa kinong yalam ki bakumno itu ki ba aya pi sipo hajar ni san hajar si sien ka san snam bat ki ba pendul no ya pi ki surok ki lenti sengkien ka umbam umdi na ya kren syu watang hasor ka umbam umdi da ka ba jungut kum tu yo tenga tharai ka jing hiar dor hi ka san syar khadar ha ka ni ka jela jungi te kala palat liam pi bat la dangim ya kendit ben riu hau ar hajar ar pholai tengam tip syu ngin poi sano te sakawai pada ka panggalong ba ngamtip kat no nangi pule kene ka controller and auditor general's report ka baju mi man usnem ani man hakane
ka auditor report ka ong ba, ka CAG report ka ong ba, ki penpai ya ka pisa, hadu jin lai hajar arpusan kelur. Syaka Sorkar Delhi, bamla ban pendon kam. Balai namar ba kata ka budgeting, kata ka rukom mang pisa, ha ka por bagi plan, kam ya hap te bat ka jinglut. Kata ka kuman kini kata ka peni ba kini alam jongi kilong ki bom yo i chenga. Amyu i jengai. Bat bom ju pulih hi. Bat bom ju pulih kena ka CAG report te. Kadai kata. Te phi Kita ke tenrai dengan ban kata ka i kong patru ka long phi. Jadi mengi pat ba hi hak ba khadu nama de maki ki ba rai ban ai anu. Te kalawan no kalenti ka ba shortcut ban long nong alam ngala thiet ye phi ani alam kat sabang amon. kalau long Wan kata. halashu. Ho. Haka rukum long hang ni hajala jongi kala long kumta. La ai da ipisa nakmat ba pinya buat yang dengan cutan ya pi kumbatan ni ki masi ki kada kat sabang alam pin ko mu. Kan ni kadai ke bebu jing ya ka re bat khamtam ya ka jat ben re ya ki breu hi baro ki badon ha ka jala nai ong tang ka jat ben re ayu na mangile kle ang ni labun ba ten rei ka kalapen her kedan haduk kata-kata kalapen do nong haduk kata-kata yang ni bat ngiladu shibun kijing rai kijing par ki bedai bat ka jala hi baro ka wai kumtang hi kelalong em mangi ke jala ka basadin haduk menta hakinu kinu ki phang ngiyo i hakaliang ka pule puthiru ngidan hakakedan ka basadin kat no ka jing sole ran min shwa ngidon ngiong kata ka shlong te wow ka jaka puli hangta ki babha suda ngakwa ban ni nginya kata ru khndiat ya kene kamat hakaliang ka puli puthi hatu ka puli puthi la ni ka kedan jing puli kalong ka badan kam na em ye kino ya lam bakin sung thu ya ka jing kodor ka puli puthi nadu ki khana school hadu jong kino hikai tunga kwa iba Aristotle ba in ong ye kata Ngan mong tang kajing puli puthi kajing pej mo kini ki kubopi ong manok mene kajing kelah hakani ka spas nem mo challenges pej nadu balawan ke globalization but liberalization ayung yo jeng mentoy mangi ka celah ngem syu ngi suang deheng kumno kat baki we ki jela ki lanang kiu na Hyderabad ki briu ki lapoi ki kelalong ki CEO spo Amerika mangi pede haju spek shisbek kajing puli mental awan sa ka pandemic kajing puli ru kala long nakumwe ki kena pimhikai tang ka English ki kena ki use ka technology la long no ui mau ar lightly ki sim tik jing puli kala nang kala tik kinong elam jungi pada hatu ki yo ine em ya kata kila ne em ban digest kila ne em ban perkhat kum no ban modify no ya kam medium of teaching ru kaba long relevant wat ka ki kena ars nem lai snem kilala ban syong online class kilala ban ong dakim ko ban syong ki ong ka network problem te hadu kan no kinong elam jungi ki la ban ngam gajing perkhat jong ki kum no ban thau ki policy kum no ban thau ki matri kam jong ki ka ban ye dei dur bat kan ni kejuk ka mentah te habai ladi kim sim don ka experience ki kila shuthit tang wakin poi haiti jaka baki kwa bakin yo yaga scheme jong ka sarkar bakin le ka bomon te pidani ba toki ban penrap halor kan ni ngathai Pi fikran ye ka puli ku puthi mi pe chua na kaliang jong ka sejak kadar ngaken mau kadang sedang nang kong ka hill state movement jong ka Meghalaya but ki break bawan kum ginok sunshar hadin bi yo hill state ki wan la ki Islam kum ki nong SII, ki lawyers, ki nong hikai, college, ki professors, ni ki beliau ki bala banyak keren what ki beliau siapa Delhi. Henry mentang iba kam don chu kata ka jingsim kia ya ka puli putih. Ni hang ni pun man langut sangut ni keren jipang ka puli putih dan kam man lek ki policy dan kam man lek kata ke namju sengob gi keren kata pok assembly ya jit iki bikin keren nam ta ka bahak miat jongari kimjia keren mai iba dan kam ka policy change haka puli ka putih ke pertai kala kala ngio ya de ban ai priority ban ai focus ban ai attention ya likely ki subject kam tam khnang bigi khna jung kila ban ki khan kawai ka dei ka maths ka ar ka dei ka science ka balai ka dei English kam tam ka dei ban long salansar haginong kondong magish
habagi seru. Kenang bagi beriu jungi kilaban kiu, bekilaban yo kataka, bekilaban yo kempit, bekilaban kiu selor. Hoy. Tinggal semua habagi jit gini nong alam jungi. Idai ban nong ki beriu ki bala ban perkat kataka durkin. Kumungong mana jit man ki beriu ki bong to ngiwan hang ni ban pen imepi. Ngimnan kami kita. Yang kami ki beriu ki bala ban ajing kermen. Ya kari bi opai ba. Baladangi dan ngawan hakabor nang along nong sisar kani kadai kita ka map lani ka road map kemangan manra nama tak kari pada kejai bendrio ni kumafiong ni me kren tai kejai bendrio ni kren ya jelas bro Hoy. ti kita ki dikiki bengi ben bakamdan tementan adi ka por bengi perkat bengi jet no iki nong yalam ki bala ban ai ki kerman yengi kila ban manra kita ki ya ka parti ke bala manra ka manifesto ke basngusi ke long ba la mi penman nak kata ketien ba tong ya jiet iki bre ki balong winnable ki bala ban job mentala long kata ke kriteria Hoy. winnability di kriteria tu bre bala ban job tu de bala ban tiet iki force te Kadai. tinggi ko ya kan apot bemta kan dia kata la de mengkelar kata jing berkat Te hakan kurukom pada le singila ban pensung thu ye ki beriu sapang hakan kurukom kin jet ikino yalam hakan kurukom kin pen le se kan long kejing peten lenti jongi le se ye ki beriu bakin sung thu mo hakan kurukom kin jet kita nga ban juba de kata de nga sngo bangi day ban le kawi nadu na class 3 4 5 la day ban ajing hikai te sapang ka politics ke ka politics ban penlong ban empower ki khana bakin keli jing keli namal kan ke education system jongi kalong ka basulong one sided bed ki khana school hapo class ki mnuat te ban keli jing keli nong hikai hendai de ban wan ra ta ka atmosphere ha ka bakin slur kan ban keli namal ladangi expect ban dal apoi ha po college ki khana kin sedang ban keli jing keli ban ya tai ban ya theri gini ki kampoi se but sakawai kalong ba PE haman lagi feel kanu ka profession ka ba pi shim ba pi trei don ga jing hikai ndai ka political management pada mdon ba hikai hapo university rukin hikai pi tangka theory ndai ka management ka benta ba dei ka management kam don ni rum te ka jingkala ka don kam tam ha ka puli puthi phingi de ban pen kala ya ka rukom jinglong jongki classroom jongi ru they ha ki classroom kan bengi they ban train ban nurture ki leaders Hoy. they ndala poi shaban ndala ya thau ki seng ki jat they claim da don ka leadership quality na du na school pi Hoy. but bon sen ngi shem bagi to hi ki bala tebet ki bala sung thu bala shampang ya ka jing mood leadership kim let show te ki tu seng ki let no da ka wei pada ka benta ki chart out ila de da ka wei pada ka lenti kan te kane ka jing bom don jongi ya kane ka jingyo I jinga ya kata ka vision bangi ong but kumbi ong ba tu ki menemo kata ka economic vision kamtam namar klem ka resource klem ka economic resource ngim la ban shulong GA ban kwa poi shata ka education ka don kam ki resources tang ki school tang ki nong hikai ru mbiang Hoy. ni ki school sanong kandong te naya kren habakum ki tu ki school kin kwa ki khana ban school nalor kata pi ka bakong san ha kani ka jela jungi ka long kani ka jingya phia ate Shagaru Hills la ka jong ngi shane kren la ka jong mia poi he mia mjia don kata ka jingya thil lang kan Hoy. Te kadai kata le se ka bab wan ra ya kene ka jingbam la ban kiu ndai bat ba ki priu kim sung thu shu hakanu yanu njet yanu nbut kila syapet kat bawan kro bawan ai ya ki tangkata kala biang nak banta jongki den rai ha ka jing im hi ka jong u nong ya lam udai ban sung thu ke ba udan hakmat jungu kanang buun penyat nak banta ka jing roi saprang niyo bahakan ni ke jela ke jongi kat ni ki jing ki phalo hakin ki sngi mo ko umsa ko pasal kai ba hakin ki sngi ki por ki bamanta hato pio badon i jing thli hapdeng ke jing long jing kinu yalam namar ba kini ki pa ba ki sia ki kumne iba Aristotle ta
Ka jing ka gap te kala don lepahi rei bagi pajba pada kilabi lepahi na pasdang kim sim yo i jingai bakin samat ya ke jing ki kemen ni itu i ba hai tu i sisnem i for election te kapen poi ya ki himta ke jing habawan kan ni ka lockdown ki ut ki yam bedu belah rei kim sim perkhat pada shwa ka tu ki yanuk ki jit fi habakran ya ke education nga mai ong kongpat ni don kam ki nong yelam ki bala ban i jingai ba don kam ban chin sia kan ikas curriculum jong ka but shwa fi lada ka tu kam chin sti ki no hikai kin shele ban pendep kos mare be don por ban yele ki we tang ban dep no kos belong exam ban ai result no tu ban kong tu ba ar tu balai ni ban pendep no ka kos ban yele matrik tang kata rei kam don pat ki we ki ko scholastic kumba ong no kaban hikai ki khna ki wei pat ki benta ken tingi don kami ki nong yelam ki bla ban i kata ken kabamut ni sung thu ba ka jing hikai na do na school na ki khna ki barin ka dei sisa ka dau tun rai ka ban penlong yaki bakin yar ha ka jing mut jing perkhan bakin sung thu ndai yanu kin ji nda ha bakila hela san ndai ngi yo i bakane ka jing long jing bam ken shu ya kata ka kedan jing puli la ni ka jing start ka baki don ru ndai kan ni ka sa telep no tapi ha ka por ba don kini ki por jing but la ni jing pendong election kini ki bre ka sa telep no da kini ki bor jong kini ki nong yalam ki ba menta te ha to kan ni kan yalam sa ya ka jela toi ba to ki ya kata Pi kong kawai ki bang sya yo sngob ha bat ka ba ketik mai ke jinguk ki perkhat jongi bat ye ki khamtami ki samla jongi ki bre jongi ha ki por election ne ha ka nuguri ki por ki yakhi bangi yes ki kade ka ta ki jing perta bangi de banyi teli imut ayu bangi ong ni teli hinga ngasngob bun sing ka ta ki jing teli jongi kade ka ka emotional unity banyak ya banyak longlang ha kaju ke jingmut ke perkhat ya ke bakta ingi ke pengkhulut ke ba pencerai ke ba pengkemen ke ba pensusi kam dan pada kata intellectual unity but daka intellectual unity ngamut ba ngim dan kata thong kum ke jela ni kum ke jat berriu ba hapo postnam al postnam life postnam sa postnam kani ketika thong nginya bodot barakat nginya teli lim takali la ka daya pulik puthi bangin yo ka pulik puthi ka belang quality education tong nya be kata la ka dai bangin ya kamai spa barakat bangin ya penhe spa iki be jungi tong nya be kata ani kata kam don but ngim encourage dia kata tinda poi ke por bangin diet iki di nong yalam jungi sui ya saprat kata ka jingi ya mut ke tu mut ku moi ti andai la nangi teli la ka don ka taka roadmap ngin ade ban sina lupai ka roadmap jongka state ke jongi tungi boro khait irrespective of your political parties kita gi manifesto jong phi ki la ban ya to nai de lenti kene ka manifesto ka la ban ya daga wei lenti hande ka thong ke ju tengah sngo ba ka le ban don no ka taka intellectual unity jongi ya ka thong ka ba kum ka jalla ngadi ban lebut kanang bangin lak gi jing le akumar ba shumi kugitet sangasan hapo sibna ya pra la ya pret ni su tu jemut kamlong ngai to ngaku ban kli iba Aristotle ngiyo iba kani ka jalla jongi sai ru kam jupoi ki kam penroi ke bagi temu sipur injula ban pendap ya ki haduk ke bakut lane la dala sedang kendiat ru la don no ijing la don no ijing ding pingkyang iba mi akamat hatu kane ka dei namar ka jing bam la jing kenu yalam ban rai kut ya ke bakilat mu ka ban ka tunrahi ka long ba ngi long selfish palat kum gajat ben riu ken ngi long selfish ni perkhat bet ya ladi ka bale utai kamlong ka bale manga kalong ngimdon ke jing kumba ong batu ngimdon ke unity hendrai hakit kumba ong batu ki mena ki hakitu ki nomi khamat ki ba menshwa idon ki brio ki ba start ki ba khrau hendrai kadon ke jing soret pada ngjuk ki pade ha ki buram yu tu nongelam kem dan kata ke jing kini isu ki hiti hak por sedang hendrai mentah pada ubri tang sula job ya ka
lalong nong yalam I kumba ula kwa ban long so chief minister dolo kwa ban long chief minister bon le ino ka tai ka bale tai mdon ki jing bodin le no la ka jong kam don ka continuity hapo ka jing ka kom sensaro Hoi. Kadai kata. na kata kadau sa syukut ka jing yan ya hapo assembly haka tem jong phi le kumta ingin le no kumta tikat ni ka jing bamdon ka jing bodin ka continuity ka kom sensar khadar ka jing trai ba biang ti ka penjot hadu kata tai ka jing long jing man ka jelah kan Ngimla ban peteng. Mo subu kini kikam sna surok. Mo ngila batong kijing dai bat uput usam. Ni ki barokhoi. Balai kini ki shu sateng bet kumni. Hatu dai ba kino yalam kim sim kia kom. CAG report pinyo bagi don khat artli ki project ki belong unfinished na do usnam alhajar saw bat kata ka include ki school ru adu menta kata ka government boys higher secondary school po Joai ka badai hadu news pa ru pusau klur hadu menta rum pala pendep tang kumba 95% tengam tip syuk lanu kandep tengah kwa ban poi sanga ka phang ba ngatrai la dai ban keren ni ki political parties ru namar dai kini ki basu pen boring ban je de uta mangi ki pat ba ngim don sur ru ban ong ye ki political parties PI ngi do ne ngim trebut namar ukum tam ta ulong kum ta tikini pada ki pet tang ubadon pisa ber ubala ban job menta kata ka kriteria ban job kadai bet tang bo hidon pisa tela dangim la ban control kini ki political parties kamut ayu ta demokrasi balai kini ki political parties kin control ni Kalau ko ban control mentang I kini political parties ken namar ba ngam I seno kin poi namar kiti syukwa betang ba kumno bakin kin bon ka seat bakin yo ban sensar ngani dikim yo sensar kin ya serap no bat no ki syukwa stang ban syune tang bakan syusa ken rei mangi pada upat ba kabor ka dei hangi te balai ngim la ban sung thu kata ba ka recent shar pat ba ladangi ki pat ba ngim bat ya kata kabor kamut lakut kan lakut khawakan du ko poi hi syupat ba na do pat ba umon lada solen sar pat ba lai I gijing umon ula ban le ban pen kelah hak klip mat reng takada kumba ngidon kami ka network hak pat ba khoj ban kedau ya ki pet kani ka long pis ngo kumno Henry kata ka jinglong jongi ki telai jongi tang hak kham tam hangi khasi tam bangila biang hela di simet adon ki ngasam tu mai dep sto thaj no nai kurbar su itu ki wei ru kataru ka wei jinglong ka bas ni wa ka ban kwa banya teilang ya ki emlang salang kumka ngiu shaki wei ki jaka ki dang don kan ka clean election campaign te ki dang persyang ken kile RTI kile kani katai kham tam shwa ka election ban pen khewin yu pat ba ken ngi ya kata rungim le te ladang ngim sko khia hi banwan ra ka clean election kamut ngin syukut bet kumni rai ngas ngo bangim dai bandu jingkermen ken namar balai ngala aju ya trei bat kiwe ki state romo ki ong ba ngi dai ban cultivate ngi dai ban pen san pen ngo thu pen sempang yakini ki brang khe dang san bakin long kita kinong yalam ki bam kwa ya la de te ki banum keli what's in it for me ki ban shul yalam bet namar ki so khia ya ka imlang salang katakin te kai ka daw ka bakong san ka bawan ra ya kani ka jing bam kiu hakaroi ka par hakani ka ri ka jongi to iba to ki kan kong ang ba pi kamdon ka roi ka par namar ba ngimdon ka planning ngimdon plan kumno ban ya cakamat Isu kumoy ba Aristotle meneng isu ada election ban job ban poi hakabor nela job nela yo hakabor mtip ban le ayu takabor nama mdon ka plan ka ban ayu ban pin page ki manifesto jong ki parties jong yo mas tip election kila berat sekendong non cuba berkat kita kira berkat kira de dan cuba kenal dan bekeli jingkeli hiru halo gitu Di ngasim ya kan ka lat kum kan ni ban kren chi phang ke jing start dong ulong suang man chua uang ba hak sin syar khanar dan kam kata ka tip briu tip blai umut ayu ni kata
Ngatrai ngin translate ika syaka meaning jong ka ba mentah kadai to have the rule of law. Ba ka an kan sinsyar. Hindi man siya sinsyar daga mon lajong. Ho. Hindi man sinsyar daga an. Ninya ka ku ba an. Tinamar bam don kata ka rule of law bam don kata ka sinsyar daga an. Ni i menta i samla jong i kamtam. Ya sakmat fi. Unges tu su don jikerman tip su mi di kam ki ba jabo mi di kam ki ba le persya ek sarkar. Nama ka sarkar di jong ite. Katakan Gidi ban pentri kam gitu Sam sarkar. katu ka jing ong hari la jong le kat bamon. Oh. Kay jimut tu. Ho. Kadi ka ba mas bun. Henry kadi da siu kena kai bayang apa lat sudok pemi ka tu menta. Wa di geramba sedang mengkren ni kata. Ho. Hari la jong le ka bawan. Ka jingmut jong kata ba la da ngishim ka dukom perkat ka bayar kan. Kata ka jingmut ka balik singila ban syua tuat na jrong ka ba kini ki breu ki pen mi barabor kata ka tin ka ba let's say ngila ban ong kumnu kata ka jingla lu jong ki ba ki don hari la jong ki la ban le ka ba ki mon hatang aku pin saya kata kan dia Nga ha ka jing so thu jong ati imat ki kwa ban ya shabar jong kan ka constitution te jong kari India. Bagi dia suatu tang bagi suatu constitution ti kama ya sabar ngam suwe. Ya constitution lagi mes tu. Nombor tu. Ti Henry ngas ngau ba kata ka jing kren. Ba ha ka ri la jong ngin le ka bawan. Kadehi kata ka manong kai ka jing ngau jong breu ba ndi man te ngam te man te la kamera. Ngala ban le ka bangawan. Therefore kata ka application jong ka an kam kata ya. Ngai sule ka jing ngau. Fi ka poi me se kata ba niya ka jing ngau. Sutu su ya ka. kamut ka kata kamut ka jing sudu ka man sem jong ki kan ka ba kim yo ban pen i te une ngi pen i ru sangap utai ngi kren ru man kan ngi ya ki don nong pen jai jai kata ka de ka jing du ka man sem to Ki kumba ong biang ulong sa man chua. Ni bread ka bas iya ka bas ni ni pedang ka ba. La ni ngi kren ngi tanya ba ha ka jing ya tanya ni sim ya Nya ka. pedang ka ba Ya halang ba kan. ha. Dakan ni ada ke jutang. Kata aja. Mentam don shoot te. Men su kata. su kata Kan ya ka jutang ka long ha ka tin parengi ong ka descent mo. ho Dai menta si sen bala ong tu kum tu la dap him ngap tu la ya prano po. ho Kata apa si kidol wa jeng ni mlak su kita baka tarikan. Tiki kita ki ba penmi ku mi ki jingkren ki bas. Kini ki jingkren ki belum destructive. ho But Kadai. ni dia men counter iki. Ka tu kami nak jing ka kami sim lemon. Ka bamon hero ba ada dai hari la jong don kam driving license ngan nya ka bamon. ho Kita kilong ki rukom perkhat kan. Ti manu bawan ra ya kata rukom perkhat. Ki dai hi ki beriu ki ba kim ya be kim la bor su ban ya be bat ka ni ka jing ya jong ka juk ban ya da ka an da ka lenti. Ti la kumno ngadai ban yo e ka bang ngakwa ta ka ban pendon kam dano re dano. Da kanu ka konhon da kanu ka grup. Ti kita ki jinglong tenrai hi jong ka do no. jong ni ho te ha ka bakat du e kumanya penwai no atat dia kan ni ngasukwa ban kali pi ban nang ne sa khamat pat ke ba mangi ngin le nak benta ban pen kendet ben riu yakin ki briu ban pesung thu yaki ba kidai ban don kino yalam ki bayu ichingai bat ki badatip yala ka jong ka jing ang nut ka jong ki ban man ra ya kata ka roi ka pa kata ka jing a jing mut jong pi la si ki pa ba nang ni sa khamat ha ka no pa ka lentingin ya bangin yo e kino yalam ki ba biang to manu na pir ulong hi Ngasno ba nung kong kamlong ka basuk ban wala ka jing kalamo kalong ka ba hitom hadu kata-kata bat da ka bangi shu kren hang ni la ni shu shong haye ngi shu kwa ngi shu ang nut ki kamla ban long ngi hab ban ya tristom ngi hab ban ya mi ngi hab ban ya jaklia ki kijat ki ti bangin lech ki nong kendong shrot jongi ban pen so thu lem kat bala ka bor te de tang kata hi nrei ba ong bangin shu kren hang ni bat ngatharai ka don kamru ya ki ba ki riu perkhat perdan bakin sei ya ki jingmut jing perkhat jong ki lang ba kot khubor te tam ki kot khubor khasi ken ngi duna palat ki nong tho ki nong ai jingmut namar ngapet shanong kendong shaki yo ki hat ki briu ki pulien abas dang ba kot ka kot khubor te ka kot khubor hi ka dei ka bala ba ban disseminate ikini ki jing ang nut jong i ken
te Ngari I kawai de kalong kani ki judge bedrio jongi ru ki de ki bamju puli. Fingila don kam to mentai kan ka pateng in ongin pej ki bandang wan ke. Ke education ka de kawai ka ban nadu dang red ka ban important role. Te baki brio jongi kin puli ki kot khubo pareng ni ki kot khubor khasi na kanono ban melin ban puli. Don kam nadu na school. Sisha ban hikai ki bakin puli. Nda ki brio ki la puli. Ban puli ru puli critically kan. Hoi. Nrai ban sungai lu kat bakho. Dia bagi tak isu puli taman page headlines. Ong ayu sarkar ong ayu MLA ban yo ban makiru kin ong ka. Lekin puli ka ban tei ka intellectual jongki tip shu bat kumlu ban perkhat ban sanjur ka kom perkhat. Pleng kum tu sakiwei ki long kum tu gi. Te sakawei de ngai iba kanika bola keren adu mane. Iba job election imat ki kut no ka thong jongki ka long tang ban job. Bat ban yai job. Ndon ni issue itu. Ihap keren pa kini ban job election kalau long ka employment yaki. For life kan. Sans name job lah yo pension. Te kita kan baru khot ya kwa. Te job si job la calculate kat tu bobot ya ngah. Te ngan ya dai tang begitu. Kastit man ya dep situ. Kata itu kum perkat. Te tuan nomor ba kapur kam syak su ingi. Te ngai ku blei ningkung ya pi barok langut ba pilih don hakanika mit banyata ya kata ka phang ka ba kongsan bat nga kerman scam ba barok ki para lok jungi ki ba pet ya kanika jinga tai ki jungi hakanika chan mit halor ka phang ki jing don kam ki ba kongsan ba ki no ya lam ki de bandon na tharai barok na pi pilih yo jingmut pha nga kenturu ya ki no ya lam ki no sinsar jong kanika jala ka ba ki jungi ba makiru kin pen kelano ya ki jing tmu ya ki jingmut jing perkat ki jong ki nang ni sakmat ban perkat kham tam na ka benta ka roi ka par ka bha ka miat bat ban ketru ya ka khya ka shon jong ka jala hi barok ka wai khnang ba ka jala jongi kan pau ken ha ka map jong ka India bat ha ka map jong ka perthai ba wat da dang ide iba retru hnrai ngilong iba mentoi te kublai sibun ya ka ni ka por ka jong pi menta barok bat ka menta ka program ru kalakut kublai sibun